Mynne mynstep por 6 baje eiei, kawei ka bus kaba don ïa u registration number ML05W3993, kaba mih na Umrongso, Assam ban leit sha Shillong, ka la ïatyngkhuh bad kawei ka truck 16 shaka, kaba don ïa u registration number AS01PC7426, kaba kit da Wilat. Kane ka la jia ha ka shnong Khonshong, West Jaintia Hills, kaba don tang katto katne kilometer na ka shnong Luksi. Ha kane ka jingjia, bun ki nongleit nongwan ha katei ka bus ki la mynsaw jur, kynthup ïa u nongñiah ka bus. Na ka liang ki nongïalam shnong ka thaiñ Luksi Saphai, mar syn tip ïa kane ka jingjia, ki la pynkit noh marmar ïa kine ki nongleit nongwan kiba la mynsaw sha ki jaka ïoh jingsumar.